Director ke tourism uba Cyril D Dingdo IAS mendakasngi ula pelaj ba ya kakot belatho da kakong bibika lalu tariang ke mandatory poison and order Shillong things ha seminar hall jong State Central Library Shillong kakong bibika bakran ha kani kasngi kalaong baya kani kakot latho kat kum ke jingsngo ke jingsham jongka kum ke nong shong shnong kalaong bah kani kakot latho shapang ke culture kabam kadi ki yau ki hat bat kani kakot kalong kerpang na kabenta ki tu ki bala im na sa hanong ba Shillong bat na kabenta ki nong wan jengok kai ki bawan cha Shillong kalaong baya kani kakot kalapen kre Henry Benai ban tho dak ba pen kam ya kasap bala ai na ublei na kalyang kakong bibika kala ai men sia me ki wei baki dei ban sedang ban pen iya kasap baki don ha ka kam ban tho kot kot kadai ki jing ya tho jonga na ki jang sngo jonga hi ki jing sem jonga hi kum kanang song snong jong ka Shillong kam dai ja textbook na kanu kadai tang ki jing ya tho jonga ki jing sem shapang ka Shillong na do ba ngala la don nang ne la jan san phos nem ki bun ki benta jong ka Shillong shapang ka bam ka di shapang ka culture shapang ki yau ki hat tang ka rukom tho ka compare ka long na ka jing sem sim jonga hi kam dei ka ban long hado ban long kum ki we ki kot ken te ha ka we na ka jing thmu ya ka ni ka kot ka dei ban kam tam ka we ka dei ya ki tu hi ki ba ki nong song Shillong ki ba la im la san ha Shillong ba kin mau i ya ka Shillong ma ki bun ki ba dei shapang ka bun ki benta ja ka Shillong andre ka we ka benta ba zo ka dei ya ki nong jungok kai ki ba wan sha Shillong ki shwa ba kin wan sha Shillong ha oi ki bun ki kot ki sla wat ka internet ru ka ba ya thu shapang ka ne ka benta jong ka ri andre ka ne ka dei si benta na ka ban ya thu shapang ka Shillong don ki benta jong ka ni ka kot ru ki ba la ban nam yo shawai na mar ka dei ki jing sham jong a hi te ngangai ba ki nong pule ka wei ya ki turis ki ba ki nong jong kai ba kin kam tip kam ha shapang ka ri jong i ka jalla jong i ba ka ni ka Shinong Shillong jong i ru te mat kani ka kot pila ban pule wat ban shu pule ka hirum dai tang ka turis book ten te tang ka poison kene ka title jong ka phang padeng jong ka kot kumba ong i ba manu ba ong i ba Cyril hi menele ka dai spang ukwai Andre ukwai ulang ba kamma ma ki jing bam yo kwai la long kum kambi te ni tip hi ba ka jing ma da bam bun than yo kwai te nga tho shapang kata kan shapang ukwai ka title ma ka title chapter ka dai shapang ukwai bat ki ba ya dai ba ukwai kan ki benta jong kwai kum nong ya ba mi u ka ki jing ma jong u bat haga rukam ka style jong ngai kan ka rukam tho ru ni ka kot ngan su ai nuksa siu ka wei siu bo ma hot ki wei ki kot ne ki website ne ki la ban ya tho ya ki wei pat ki benta tengah tip ngam tip siu ka wei ka chapter chapter ka benang kong do ka ya tho shapang ka jing yap brio ka funeral system jangi kumno ngi le ha por ba yap brio na do ki to ki lais ngi ki bangi penjai ma por ba yap brio te kum kita ki ba kani ka kwat ka keren sepang ma nang ta ngi keren sepang ka blok ha po Shillong na man ka sepang ka traffic jam ki keren ma tang kani nga keren naga jing sngo jonga hi naga jing lap jonga hi te tengah keren sepang ki jing bam nang tas ka we ka benta ka don sepang kani ka second hand market ka bang antara ki bun ki ban te kano hiro ngila ban lap ha ki we ki kot ma andre kani ka dei na ka jing sam jonga hi ka long kam long pers ngam da kan mau ba phi tang ba kumba andre benai ngasim por kani te nga tho sipang nga tho na ba ka kam ka jam Ramadan dengan na lek tre nga tho sipang kumta ke ngam bakla kumba andre benai kumta kadai na ublay hi
ba u ay kata kajimot ma ba u ay ka sab man tho ru ma barok nang ngi don la kisap ma nga kam so tanat man tho jing tho de nga tho nga la tho ki we ki ko ru halor ki we pat ki phang ki we ki mat ma de ka ya ka ner ki ru ki ka wan na ka jing im jong nga hi hang ni ba kum ka nong shong shnong ha po shalong lap ki ai ma de nga shu so kwa nga takakti ban tho de so hang ki ni ki ai na banta la de hi shwa ban so tanat ban pule nang ta ya ki we hiro no ka we ro ya ki ni ki tourist de nga bakut de kang mut ban ong bakani ka dai nga nget bakandai no blai ka jing ban sha kan ban tho spang kan ni ya gitu hi ki badon ya gasap antho te nga tharai ki hapsus dang bantho te mentale wat ki bam ju tho ru ki la don ke internet ke bahikai ma ki bon ki YouTube video gitu kini haps dang ka ban kong san ke de ban haps dang pindala sedang te ka la ayat la kayat aka jing syam jonga he kan siya shalong hiti kimpat don tang ba bila ban yo ka internet apo ka Amazon apo Flipkart mat na ka website jong ka Notion Press lu ka pen mi ya ka kot di pindah wat Amazon pin salap ya